khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. तो बच्चा भी लेके जाओ उधर, बच्चा भी ले जाओ। उसका अम्मा का है, है, मैं है। Ka VDP jong ka shnong Mawkynphat ka la ïoh bat ïa ki 43 ngut ki bar jylla kiba wan kit da kawei ka truck kaba don ïa u number AS 25 EC 3955 ha ka sngi Palei ha ka por 7 baje mynstep. Ha ka jingtohkit bniah jong ki VDP shnong Mawkynphat ïa kine ki bar jylla ki la ïathuh ba ki la thmu ban leit trei sha karkhana coke kaba kyrteng SK Coke kaba don ha Nongjri, Elaka Sutnga. La ïathuh ruh ba ïa kane ka karkhana ka dei kaba la long trai da u Forgive Dkhar na ka shnong Sutnga. Ka VDP ka la kynthoh ïa u Forgive Dkhar halor ka jingpynmih khubor jong u ba kyndit ïa ka jingïaid rally ki khun ki hajar jong ka elaka ha ka 3 tarik u bnai ba phra 2021 bad pyrshah ïa ki da kaba kynnoh ba ki pynkheiñ ïa ki kyndon SOP Covid-19. Hynrei tang shi sngi hadien u Forgive Dkhar u la wanrah syndon shi trok da ki briew kiba na bar jylla na Bongaigaon, Assam, khlem don ïa ki kot ki sla kiba biang. मेरा नाम पेम्बा तामांग है, SK cook का मैं मैनेजर हूँ। कुक नाम क्या है? SK cook. SK cook. SK. तो क्या local director? Forgive. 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 तो ये कितना बजे आया? 7 बजे ना? 7 बजे। सुबह 7 बजे आए वो लोग। कहाँ से आया वो? वो लोग बोंगाईगांव, असम। असम, बोंगाई? बोंगाईगांव। Na ka liang ka jong ngi kum ka VDP shnong Mawkynphat, ngi dap da ka jingsngewkhia kaba jur haba ngi ïohi ïa kine ki jingjia ha kum kane ka por ba kine ki dkhar kiba wan na bar jylla ki ïoh lad ban rung tuh khlem ki kot ki sla sha kane ka thaiñ jong ngi. Ngi shem ba kim pat dep ban ai vaccine bad kim don ruh ïa ka Covid-19 test certificate. Ki shu wan thylli kane ka pynsyier ïa ngi kum ki nongshong shnong. Namar ngi tip ba kane ka pandemic kam pat duna. Ka pynlyngngoh ruh ïa ngi ba dang mynhynnin ka 4 tarik August 2021 ngi dang shu dep ïohi ïa ka khubor ba pynmih u Bah Forgive Dkhar, u ong ba ka jingleit rally ki khun ka Elaka Sutnga ha ka 3 tarik August 2021 ki pynkheiñ ïa ka protocol lane SOP ba la bthah da ka sorkar lane Health Ministry. Hynrei ha ka sngi kaba bud pat, kata ha ka 5 tarik u August 2021, kaba long mynta ka sngi, ngi kum ka VDP shnong Mawkynphat ngi lap ba u Bah Forgive Dkhar u la pynkheiñ arshah ïa ki protocol lane SOP jong ka sorkar. U wanrah syndon da ki briew kiba na bar jylla jong ngi. Kata ruh ym tang uwei lane arngut, hynrei da ki phew phew ngut ki dkhar ban leit trei sha ka coke factory jong u kaba don ha Nongjri, Umjang, harud shnong jong ngi. Bad kawei nga kwah ban buh ka jingkylli ba kumno kine ki dkhar ki lait na ki check post ba la buh da ka sorkar. Lada long kumne shi kumne, ngi kum ki nongshong shnong ngi don hapdeng ka jingsyier. Na kata ka daw ngi kum ka VDP ngi kyrpad jur ïa ka sorkar ba kan shim khia ïa kane.